Kani kediga Batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Komisi benta banlaj nak jing sapriang jong penyang jing pang COVID kat kendai. Ubra sedang banpur syaki benta jong ka West Khasi Hills haka nyautrek unailar nakaliang jong ka seng Khasi Students Union Rambrai Circle haringkat ka jing snok tilang da ka senjuk kinong sencar snong Rambrai area ka office jong usiem ka Hima Rambrai lembat ki pai pa nong snong ka thain Rambrai kila pelong ya ka jing pun ko ya ka yo Rambrai ya ka taila sak hiru haka sengi palai jong ka tayo ka riu trek unailar haka bagi dekhot bat nong elam ka KSU kila mi syakmat ban senraj dawai hapok ayo hadin bladep ban pun ko bat kumju kala dan ru ka jing pun khoj iki ar ligi snong ba markhap bat kayo Rambrai ka bakan thup snong maurang bat nongkro tena kaliang jongi ka senjuk rangkat bat khima ngida sengau tenat hadu kata-kata ban ngida ai ka jing kublai sengu ya kini ki samlah ki balawan syakmat awai na ki seng samlah bat kata ka de ka KSU ki balawan syakmat nagamta ban yakit ban ya tenrong lem ya kane kam ke barat ba hadu ba kelala ban organize ya kane ka kam ban pun khoj ya kane ka yo Rambrai bat om tang kata ban senrik da ka dawai ya kane ka saudong ka saukun jong kini ki lai teli ki snong ka bakan thup na du maurang RL yo Rambrai bat hadu nongkro bat kum kane ka seng ka balawan syakmat ngej ba kanang ya trilang bat ngi ka senjuk na kapor sa kapor Blai subon pi ki samlah ngaseng ban penpau pai ba ang neru ai ba kiwe ki seng sain perthei kiwe ki seng bahalang kini ami syakmat hukum kan kapor ban ya trilang bat ka senjuk bat ke hima ban le ye kini ki kam na ka benta ban ya da persya ya unu nyang jempang ngada ai ku blai si ka dai ru na ka liang jo ka senjuk ya kinong syong dukan borok ha kini ke lai snong naduk morang RL yo Rambrai haduk nongkro ki balaya trelang bat ngi ke senjuk ya ke jing tha jing ke senjuk bai iwe naman la ka wei kedukan bakin yami pajba lem namta ban pen khoj lem ya ki jaka ki puta ham tam hakmat kedukan jungki hoj kelale ya kata ke benta da ke bagi pen khoj ya kedukan bat ya curut ki kiar kedukan jungki kum tang ada ai kulai si ka de ya kiro kumju la pen long ai pi kum ne ha ka ba kane ka dong bat ka thain ke jungi bon apren jungi pi ba kalong ka jaka ka ba nyim padon ka jing ki re ma pi ki samla ke su pi de ki samla ke pi jingai na kum ta kala wei jung ne ka tong bat ne ka thain ke jungi ha ke bon ki banta kham tam ha ki ne ki por ki ba ka ne ki jingpang kala wan ro ha ka ne ka di ke jungi te na ka leng junga nga penpau ke jing sungu bat ka ngai ka burom sepi ki samla ke SU jong ke Rambrai Circle ha ka ba philatrei ya ke kam ka ba ka ba dai ru ka wei na jing sakri ya ki parabreu kalong ka ai ka ba manga kum u wei ni kinong trei jong ka hima ngamla ru ban ong ba kane ka seng ke SU ka dai ka seng ka ba UI ya ka ai ya ka ban penroi pensan na kam ta kane ka dong bat ka thain ke jingi tengam don ai rei tang kita hi kintian kublai sipun ya ke jing trei sitom ke jong phi na kam ta kane ka sngi ka bamanta ya ka bang yo ban pun khoj ya kane ka yo bat kum juru ya ka ban senrei dawai ha ka ba ngej ba ka jing trei jong phi kam dei ban kut tang hang ne rei ki wei ki kam ki ba ha ka ba sakri ya ka ri bat ka jaj ban riu kane ka dei ka nuksa ka ba ya ki no yalam ha ka ba phin sim ya ki din jat ki ba nan ne sakmat ki weru kin buat ya kanuksa ka ba ha ka ba ma phi philai ke jing sakri ka de ka dong bat ka thain ke jungi bat nga kan turu ya ki sinong ki ba marjan ki ba don hapo jong ka ne ka jaka ba ki dei ban ya trilang ha ba kum ka ne ka por ban rat deng khong ya ka ne ka jing saphang jong ne COVID-19 bat kum juru akan turu ya ki nong song dukan ba ki dei ban ya trilang ha ka ban burenti iki protokol ki ba ka hima kalabu bat ru ha ka ba ka sarkar kala bu ka jing betha kumno ban ya dai nu khang jing pang na kaliang jongi kum ka KSU kane ka dikasin ka baar ha ka bang sim ya kana ka sin jam ban pen khoj ya kana ka yo Rambrai
kebolong ru kawai na ka sentar jong kadong katany ba barok upat ba jong kadong katany uan ban wan yo dei na kene kadaw ha ka ba kum kene kapur ka ba sisya ngi ihi barok kawai ka perthai kamat ya kene ka klam de na kaliang jong kum ka KSU ni lasim ya karai ban long kum ki volunteer hakini ki singi ki bladap mat ha ka jing long volunteer jong ngi lap sibun ki jing duna ha ka bon bot ya ki kendon ka bala tha dak sokar tingi man se laban tha ki patba kumno ya ka bakin sim ki benta kumno ban kin dang ya ki mas mat kumju ru ban kin bot ya ki kendon jong ki ai ka bak sokar ka labu bat ha kaneka por ka mamta ni yui bakadon kam ban pen khoj ya kana kayo bat ban senrek dawai dei na kana kadaw kala penlong ini bangin ya kenduk ya usim jong kahima rengkat kinong sensar senong jong kahima ya kaban ya sim bentalam ban pen khoj yang kayo bat ban senrek dawai dei na kaliam jong kiru klam nak renga kidon gajeng trelang ai publik sibun nam ta jong ki bat kumjuk ru na ki pat ba hi barok kila ya sim benta ya kaneka program ka bangi ni labo bat ngada ai kublai kerpang ro na kamta ka PEC kalau pen krek yangi kini kidawai ya ka masenrek ya kana kayo nang ta ki pom ro kila ai na kaliang jongki te na kaliang jongi kum kasang ni da snow klik bat snow kia sisya ha ka ba kum ka dong ka than ka dolong ro ka dong ka badang sadin te na kata ni ham ngim banse ban mi syakmat kum ki kena ki bala pule lan ki samla pule ban ai ka jeng hikai lam na mata jongki kenang ba ngin like na une uknyang jengpang